Na Rympei U kachannam daki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Sapriang state kani ka kerwo akhiran san social media bala tho the way ne ka we ka Bri U bat ka bal ong kum ni la penwai ni em kum tu ya ka NPP block maulai la bu ya kani ka jingkali klem pau perthai bala resign ki nongkit kam tang Bah Teibor pathau maroi balau jersey NPP baroh ki ne lut kum ju ki tu ki ba shat kren yalam meeting election minta ki lek penang meeting ka leng ka maulai dan ayu slendet kim not I ya ka NPP wat mut ngin bi ngi ki maulai ya ki kambut po jong pi ki leader u Bah Teibor pathau bat don ru we bala tho ya kani ka kajingthoh halor kani bolo ong kum ni uni ba te lada dei basiat khnam da khap rib ru imat in so be haskum yau khnam pek tang kajingthoh ru ka bada dei be sbiak klem la ye e ps ngo kumno paidbah halor kani ka jing sapreng set kani ka jingthoh halor ka ta ka jinglong jingman hapo maulai